Ka jingku belai Khristmas ya fi baro ki perbenget ki beit hau trai Jesu ki lok ki jor. Isembo perkat naga benta jongga Khristmas hagane ga por ga bamenta naga gospel kat kumu Matius ka lenong ga baningkong bat ngan pule hapi ya ga dekot ga bakhan riu tin ga jong blai kong baru Jacob ula penka yo Joseph ubau tengah ka Mary naga balaka ya Jesu ya ubala kot u Chris ka Christmas probenget bi ka de shapan u Jesu Chris larapin shimno ya kane ka kerteng u Jesu Chris kanam don ka Christmas ka bashisha ngin ye pet menta ka Bible ka ong ka kren shapan kane ka kentin Jesu ka ka jingmut ka jongka Jesu ka bamut unong penem jong ka pertai berhaba kren syapang unong penem ka bamut uta ubaai ya ka jing penem na ka benta jong kita ki breu ki badon kam ya ka haga jing shisha mangibaro haga pertai ngidon kam ya ka jing penem ka bangyong salvation but habangi ong salvation lane ka jing penem kawan na ka kantin Greek ka baki ong zozo ka jingmut ka jongka kalong ban penem yo bril na ka pop lane ban ma ya ki pop jong unong pop but sakaway habakren syapang kanika kertengu Jesu kabamut unong penem ubaai ka jing penem yanga berjefi kabaar ka kren syapang ka deliverance ka jing pelai Lord berhabangi ong Jesus our Savior u Jesu unong penem ujongi ka jing mut jongkaro kalong u Jesu unong pelai Lord ujongi kumta ka Bible kong if the Son sets you free you are free indeed. Lalu kon ula pelai Lord yafi pilong kiba la light Lord dashisha. But sakaway ka jing patay yakane ka ktin salvation ka jing mut jang ka kalong to preserve. Kan mau yakane ka way probenget be habangi pediang yo Jesu haka jing im ga jangi haka donod haka mensim ga jangi uday mau uban yarap yanga badyapi bangin la ban bat kak yakata ka jinget ka bangi ni don ho pasakaway ka banga sngotanat haba kren syapang ka jing penem ka kren ro syapang ka jing penkia namarkani ka kentin zozo ka kren yakini ki kentin salvation means to save to heal and to set us free kata ka de ka jingmut salvation barhabo ong Jesu ka bamut un penem yaki breu neki pop ki jonki kamsyam lekut hangta ka Bible ka ongro ya ubala kot u Christ kani ka kentin Christ kawan naga kentin Greek Christos barhaba ong Christos kabamut ubalasle ujong utrai kani ka kentin ubalasle kalong equivalent bat ka kentin Messiah ngiken mau yo briu bamatlawang o son of David konu David ka jingmut hanto kalang oh Messiah ngakwaban ong happy hagane ka por gabamenta Christmas is about Jesus Christ Christmas is about the saving power of God kade syapang kabor ka jing penem ka jungutrai kabor ka jing pelat ka jungutrai kabor ka jing penkia ka jungutrai bar nga snotrat roban ong happy hagane ka por gabamenta Christmas is about Christ the anointed of the Lord ubala sle ujong utrai kibriu hagani gisngi ki bamenta ki yakren syapang kata kabikong the anointing ka jingpen sle hagano gurukom yin pediang yaka
gat no por ngin aban pediang yaka. I just want to tell you, nga shukwa ban ong yafi, probangay biit kilok ki jor, haba pi pediang ya u Jisu, pi pediang yaka jingpen im. Amen. But ka Bible ka ongro yaw bala kodu Chris, haba pi pediang ya u Jisu Chris, pi pediang ro yaka jingpen sle ka jongu try. Hallelujah. But ka Christmas, bakan don ka meaning ka ba shisha ka jong ka haka jingim ka jonga bat ka jongpi bat ka takalong ngin pediang yo Jisu bat ngin pediang yo Chris u Jisu Chris bat habangi pediang yo Jisu Chris ngi yo ya gani ki artuli ki jingkerku ka jingpen im bat ka jingpen sle. Hallelujah. Ngadway bagani ka Christmas, pinmad ya ka jingpen em, pinmad ro ya ka jingpen sle ka jungutray. But the Bible kong the anointing will break the yoke. Ka jingpen sle kan pen ken ya ka Lyngkot. Let's say don't playing junk fi hagani ka por, hagani ka Christmas. Pipet ya kene ko Khubor, piang pastor, nga syate, nga syakom, haga jingim ga jonga, nga duai ba haga nego por, onda pila pediang yu Jisu Christ, on pen im ya fi, but on palaitro, ya ka jingim ga jongpi. Hallelujah, yu Jesus.